Kani gade kedarashan Meghalaya bagi pedang snobhai pi baro syakatup kubor mentah ke janmit. Pada syua bangin pai syaki kubor ki babnya ngine pet syuai ki mat bekongsan. Yalam Chief Secretary ke Jela ban Shimsmai na ke benta ke Rashtriya Ekta Divas ha Secretariat. Kintu ke KHADC ya ke Sorkar Jela ban Shimkia halor ke Jingwan Ra Jing Penkelai ya ke Riti Senshar ban itu ya ke Trairi ha Meghalaya. Jurip UMP ke Shillong ban MLA ke Maulai ya ke projek Surok ha Maulai. Aipor ke Nehusu ya Vice Chancellor ban Wengkam ya Registrar lembat ikiwei ki basyak thong bean hapok ke Sauterik unaiweng. Bajur ke Jingdawa ha Shillong ya ke Jingshai bapen internet Diwali basna ha India kentiu ya ke Make in India. Ki khubor ki babnya. Kumshi benta ban rakhe ya ke lingku sngi-kha ba shispa sahu prasnem jong u Sardar Vallabhai Patel u Chief Secretary ke Jela u ba DP Walang ulayalam ya ke Jingyalang ban Shimsmai na ke benta ke Rashtriya Ekta Divas hene ke sngi hakmat ke Main Secretariat haringkat ke Jingdon lang ki ofisar ke Sorkar Jela. Ya ke National Unity Day bala tibru kum ke Rashtriya Ekta Divas la rakhe man usnem ha India ha ka laipui tarik risau. Ha ka baydai bat usnem arhajar arpusau ka phang jong ka National Unity Day Rashtriya Ekta Divas ka day ka Raigat Fort kani ke sngi ka pensapriang ru ya ka khubor jong ka jingelong kawai ka jingeteli bat ke jingsuk hapadeng ki nongshong shnong ka bakadosha ya ka jingyo I jingai jong upatel habaidai bat ka India ka bayateli. Republic of India and the architect of modern political India, which was made possible by the vision and actions of Sardar Vallabhai Patel. I also solemnly resolve to make my own contribution to ensure internal security of my country. Thank you. Ka KHADC hinen kesngi kelarai ban buddin na ka Sorkar Jela ban kentu ya ka Sorkar Pedeng ban wanra jing penkela ha ka Constitution Scheduled Tribe Order Syahjar Kendai Sebak Sanpau da ka ba itu tang ya ki trairi kum ki Scheduled Tribe ha Meghalaya. Habakren syakilat pathai kubor hadin ke jingya kendu bat ulat ke Jela UCH Vijaya Shankar Haraj Bhavan UCEM ke KHADC ubak penyat sings im ulaong badangshan kila yok pediang ya ke jing ujor bagi don bun ba ki breu banabar Jela ki bala yok ban thiet jaka hakathan pilang kata jingja ke badangshan ya ke ba ki breu ki banabar ki yok ban thiet jaka ke Dangi persyang bentuk kit, dangi persyang benkeli, lak naki senam, lak naki bun senam mensyua, kila yo ini jaka. But don ruki kitu ki area lani ki jaka hang tu apa kaput bat ke Assam, bat Meghalaya ha temrat murwet, kebat mi kop syuk kum ka KHASI. Nama kila mi ki building ki bahek ki jintai ki bahek ki ba yimpoi perkhat ba kandang de ke jumi. Ndai dah ngila tokit bah. Report usam kadang deh hipok Meghalaya hatem right murwet. UMP ke Shillong u Dr. Ricky AJ Singken bat UMLA ke Maulai uba Bright Star Well Marbanyang hinen ke sngi kila let jurup ya arteli ki projek Surok bakongsan hapok Maulai constituency balabai tingkah hapok ka North East Special Infrastructure Development Scheme bat Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana. Hakatai ke jing jurip kitai ki nong yalam haringkat ke jing senran lang ki officer ke tenat PWD kila kami benya ya ke jing pentrai ke badang yait menta jong ke Surok ke bakat saw point arspa nyup kendai kilometer ke banasor Shillong syakat lingsun umroi hapo jong ke NESIDS.
Hagaju kapor kila khmi benia ru ya ka jingya jong ki kam habai dei ba ka surok PMGSY ba 10 kilometer na lom mau sing mau tawar shamau siat khnam. Nakaliang UMLA ula kentu ya u kontraktor ban buat lenti ya ki jing kedau na ba kattu kat ne ki benta kila pen I ya ki jing e. Mo kinok kam sedang ada ki shimkhia ki sotru ba ka PMGSY marshin dep banchna kamot manhaus nem karanka maintenance for the next 5 years tegade kamram joki bakin penbha karon kanu ding sdio kide ban penbha bat manu ban pentip ya kata pan kon kau ki nok nya sedang mo ki ba penokam tu surong tengi so komen ni por mar limba isi long ba in shimkhia na magi ki banta sati bola sedang ban sdio ko surong inala ban pengkhuj nata ki rut ki kyaru ban pengkhuj kare ka kamram bat apo ka jong ni ka PMGSY hi Ka North Eastern Hills University Students Union Nehusu lembat ka KHASI Students Union KSU Nehu Unit hagas balang kila aipor hadu kas chiteng sinya jong ka sautarek unai weng ya u Vice Chancellor Professor Prabha Shankar Shukla ban wengkam ya u Registrar Retired Colonel Omkar Singh bat baro ki bala syak no thungkam bean nalor ka jingdawa wengkam hagbayday bat ki jing Kita ki jing kena thong kambean ka Nehusu ba ka KSU Nehu Unit kila dawaru na u Vice Chancellor ban thong ya ki Pro Vice Chancellor habaro artli ki shlempule ka school ba kata Hashilong Batura campus. Habapai sya ka lekmen Diwali ki jingshai bala pen internet bala shna ha India kila kampau banya kitu jong ka China ha ka wei ka liang ki bala ne laslem ba ha ki yo ki hat ha Shillong. Kani ka jingkala ka long ban kentiu ya ka sinjam make in India jo menteri rang badu keri da ka ba ai jingkershan ya ki mar ki mata bala pen mi hapo keri. Kumbajulong hakipor balalet ki jingshai ba pen internet na China kila kring ye ki nong thiet nong pet namar ka jinglong thamai jongki bat ka jingdunador Henry ki nong thiet menta kila phai khmat shakitu ki jingshai ba pen internet balashna ha India namar ka jingne Islam jongki bat ka jing pen bet pen biang ka baduna. What happening ke jingdon jong ki babon jat ki ma balawan ra na China ka jingdawan na ka benta ki jingshai ba pen internet balashna ha India ka pen I ya ka lenti jong ka jingman bha चीज में कंपटीशन किस चीज में कंपटीशन नहीं है एवरीथिंग रिलेटेड टू बिजनेस में कंपटीशन है ऑनलाइन बंद नहीं करना है लेकिन ऑफलाइन पे भी ध्यान दीजिए क्योंकि मुसीबत के टाइम में हम दुकानदार काम देते हैं कोई दूसरे ऑनलाइन वाला के काम नहीं देते फेस्टिवल कोई भी तो सरकार भी थोड़ा सोचे हमारे छोटे छोटे बिजनेसमैन के बारे में हमारा भी शुभ दिवाली बनाइए और आप लोग का भी हैप्पी दिवाली ऑनलाइन में शॉपिंग कीजिए लेकिन ऑफलाइन भी कीजिए और हम लोग का बारे में भी सोचिए Ka General Conference bakhat ar jong ka Meghalaya Government College Teachers Association kalakut no hne kasngi hatura Government College. Ka jingyalang kala penlet jingmut ban kentiu ya ka jingis nokti hapdeng ki nong hikai kumju ru ban te lakam ya ki jingtenju hakaliang ka puli puthi hapo ka jilla. U kongsan hagan kasngi u CP Marak u officer IFS bala shongthait but executive chairman ka Embos ula ai ya ka jingkren ka ba ai mansim halor ka benta ba kongsan jong ki nong hikai ha ka ban penwandur ya ka lawai jong ka Meghalaya. Hagan ka jingalang la sakhiru ya ka jingishim benta jong ki nong mikmat na ki college ba pher na keleng ka jilla. Ka Ribhoy College kala rakhi ya ka jingpen hak perda jong ka college week ba shisien chisnem menta kasngi ka balayalam sha ka jingkut no jong ka program ba shita yolenter ka balas dang ha ka arpusan tarek risau. Ha ka ni ka college week ka bala pelong da ka Ribhoy College Students Union halor ka phang the dreams of today are the reality of tomorrow la pin inam ya ki sap ki phong bat ki jingmen to minot jong ki samla pule kumju ki no hikai. UMLA ke nongpo uba Merrill Bonds im ula longkum u kongsan hakani kesngi. Kabenta ba kongsan jong kani kesngi kadai ke jing itu ya kattu kat ningut ki riu shimet ki bala don menta ha ka ban seng ya ka Ribhoy College da ka bakin mau burom ya ki jing senyang sya ka roi ka kiu jong ka college. You dare to dream or not that you will become someone someday. It is $1 million question to each and every one of us.
La penlong ya ke Unity Walk mentah ke sengi da ke Composite Regional Center for Skill Development, Rehabilitation and Empowerment of Persons with Disabilities Hanong Ba Shillong ya ke ne ke Unity Walk las dang na ke office ka CRCSRE Shillong kabadon ha Watford Brothers Building dan kiti bat layat chadu Malki Point. Palat san pusan ngut kilawan bani shimbenta ka Unity Walk ketemu ban kentiu ya ka jingelong shitali jongkari bat ban pinskem ya ka jingadei ha ka imlang salang hap deng ki judgment riu waper. U Dr. Ram Shankar Sahani, u Director ka CRCSRE Shillong, ula ai ka jingero ya ki nong shimenta da ka penpau ya ka jingkong san jong ka Unity Walk ha ka ni ka sngi rakhe ya ka National Unity Day arhajar arpusau. U Samla Jim Wilson Thongni nakashnong rangblang Pomrew Southwest KHASI Hills District ula dono yala ka jingim hadien bola syabat boarding ha away upus ubadon ha ka way ka klaw jong ka tay ka shnong kabadon marjan bat ka ying jong u. U Secretary ka shnong rangblang Pomrew ula uba Boxstone Thongni ula pentip ba ka ne ka jingja kala ja ha ka steps ngi balang. Hadien katay ka jingja uba thongni bat ki nong shong shnong kila penpau ya ka jingbitar persya ya ka MEPDCL halor ka jingbam kit kle bat bam shimkia ya ka kamram wat haba kila pentip bunsin halor ki jingjulor ki post electric bat ki wire electric ki balap jan kendo. Don ki pos ki senar gelong kum ki senar wajan kira ke office bude kram le ye tingi sang le ke office kram patio ngala ong chisin bala da je ye pi atang to bari abril dala ya abril pile kum no dala padi mi abril ti sa office ke hap ban ye halor ka jingjia ni ka snong ru ni mahap ban ong ba ngim don ka jing song suk song san la da galong tangkum ni hap ban ai ka report ka batikina se keyboard ki bahalor tinang taru ngasu bodong ba mene step ka jia kumto inang mut pa jingjia tang malumala ndala on page ni kirang ba snong ni lapen ban ba upos la ingding hadu tenra jong ni upos wat kimrat kimreng ru ngi i hang to ki knai risang kilayap. Ka office jong usim ka hima sora kalapan pau ya ka jing sngohun bat ka jing sngongo ya ka sorkar ha ka baydei bat ka jing menjur ban penkela kerteng ya ka surok sya ka surok duwan sings im ka bana mau kudok sya ka office jong ka hima sora ka balong kum jing ai burom ya usim ka hima sora. UMLA ka sora uba Gavin M. Milliam ula penpau ya ka jing sngongo ya ka sorkar ka balap menjur ya ka ne ka jing penkela kerteng. Ula kedauru ya ke jinok senyang ki bekongsan jong usim ke bekentup ya ke jing penyateli ya ke hima sora ke jing penek pensa ya ke riti dustur bat ke jing kentiu ya ke jing nang jing start lingba ki missionary. Kerpang ya kan ka singi ka life po tadi jong new benai Oktober man la ka snem ban kemau burom yos im duan sings im usim bakrau jong kan ka hima sora. Panagalang ka jonga ka sensim ka nikalat pan ay kublay kerpang ya iba bivir mai ibalong isketri jong ka himasora blalum jingtip labun palashnaru ya kini kikot lingkodok ban pelsyang ban pensapriang ya kini ka kubor ya kikam gibarat ba bau niusim bakrau jong ka himasora ulale hakapor badanglong usim jong ka ni himasora hakiti gipor gipamensua. Ka National People's Youth Front umsning blok hinin kesngi kelap diang burom ya uba Angle Star Konghat kumu presiden batemai jongka. Ha kani ka jingelang bala penlong ha ka shnong sokindur u state president ka NPYF uba kitboard nongrem ula penkup burom ya uba Konghat ban shimti ya kakam kumu nong yalam batemai bat ai mensiam ya u ban penyak chakmat ya kakam jong ka NPYF umsning. Yang ini berdasarkan Angel Star Konghat kum presiden berpura jongka umsning NPIF nado mentakasni tak berdrei ilung logikam kibahap hapo ka umsning NPIF berkunjung wene ke executive lembar jongka NPIF district berkunjung hapo ka state ya berliya suak berliya hulu benta habli berkikam jong parti na terus kami pi dah kebaai kini kene ka appointment mentah.
mentapat ngenyepet ya kejinglong jengman kesumineng hanong ba shilong. Kajing kriat kalong kat lai point nyo degree Celsius bat kajing shit kalong 40 degree Celsius. Kajing ngam kahau-hau kalong nyo pusan nakashispa menstep bat prapo nakashispa janmin. Kala abanon kajing hap slap bat kajing dumlo kendo kaba malu mala hakikat tu kat ni kijaka. Te paralok barok kat tung la poisya kabukut jong kakut kubor menta kasngi hadu bangini syembiang bat pila syai kasngi kublai pi barok. Minister Jyotiraditya Scindia to inaugurate Cherry Blossom Festival in Shillong.